Yero try ngai ngu ble kini ka por ka bamenta ngadon na kini ka jaka de ka chingi ka chumble bar ngayor banai kini ka testim ni ka chunga de ka chingi ka chumble hoi ka kerteng chunga ngade dasan lang ble ngasyong asa ka sinong bre ka ba ka jirang fudar khma hakani ka por na ko banai ka testim ni ka chunga ke bulaja ha ka chim chunga ha ki por ki bamenchwa na du dang ret ngadon ya ka chinglong ha ka chim chunga ya ka bangle transgender ha ka chim ka chunga na du ki por ki barang ret bat ondang la heng la san kata ka chingle kan thei ka chunga ha ka chim chunga ka kha ka san bat ondak la ya ite ki sni ki por ngare kata ka chingle kan thei ka chim chunga nga pdiang ha ka chim ka chunga bat kala nang roi ka na mi ki sni bat kum juru nga wan shene shilong banga wan ban pule ka bible school jong ka potanian ka jingmut chinga kalong ba ka potanian habang wan shika potanian juga bible school ban pin kalaya ka chim bat ka jinglong ka chinga Henry wala kataro habang ali shika bible school juga potanian kata ka chingle transgender ha ka chim singa kadang ite sidang ite bat ka lor ka kabu yanga habang ya shroom sinya bang li shika bible school ban pin bhabri ka chim singa ye ka bang niyo ban ya ha ki zakap ba sa silong kumnia Henry pat nga aingu yo blay ba oblay udoni ka plan na ka benta ka chim ka chunga ba ho ha ka ne ka por ka bamenta kisngi ki por ki bangang rawan ki bangang wan bansa shin shilong ka jingyat ka chunga shroom shinyang shayaw shahat shiki school ka chunga ilanang yai kilanang mi kat kisngi ki por ki bidang don ha ka jim go chunga de kum ta ka jim chunga kalanang yai ka jingle pop ha ka jim chunga lemba ka jinglong transgender ha ka jim go chunga lemba ka jingle arya ha ka jim chunga ka pop ha ka bari ka bangang le amdan ba i hoi ik ba shabar ki bri ha ba ki pe inga shikwe ngalong ba biang e Henry ublewi ilut ya ka jim chunga ye ke bangang le hakmat ka chung blay ngam la ban buru ya ka gm singa hoi bun sin nga promise yo blay bang ong yo blay nganum le pop shu ya ka gm go singa Henry ka promise ka bangala promise khmat chung blay nga yai pen kenya khmat chung blay nga le pop shi le pop nga le pop shi le pop khmat chung blay bat ha ka ba khadu blay msngo bhai ya ka gm singa bat shishu ka gm singa nga long bait ba nga shime kita ka jinglong ka the ka chim chinga wat ha karyam ka be ka yai ka yang ka chinga ka le ka wan ka chinga bat ha kir kom baro ha ka chim chinga nga shime ka dur chinga kan the wat ki tar sim ki chinga ha ki por ki bamchwa nga ta istek nga ta ki maskara ka chim chinga nga ter jing ki nyumat ki chinga iki baro ya ka face ka chinga nga pen bhabriu ya ka jing pen bhabriu chu ka kan the bat kum ju ka taru nga ya compare ki kan the nga la nga ya kita ka chingyai hakmat ka chungki bat bon ki shan rang ki feelinga bat ki shan rang ki per singa lemba ka message ka chiki lemba ka jingkol ka chiki mar kumjuru ki feelinga face to face ba ki can do ya ka chim ka chinga mar hadinang ta ka chim ka chinga usutan lwan pan khi phalo ya ka donu ka chinga mar ngala kum ngop ha kishin rang ha ki ba bun kishin rang om tang kishin rang khasi wat kishin rang da kharo don shibun ki bawan ban ktakti ya ka met ka phat ka chinga ha ba ki kwa yanga bangali arya bat ki Henry ngar ngadas ngo thu ha kata ka por kim yo ban kta wat ikta ki baro ki budon kan konmet singa mat bun sin ki wan hajan singa ki perpo singa mat ki kwa bikin long ba ik ha ka chim ga singa mat kumta ka chi lenti ga singa ka long ba ngala elang samla ngala yai bo ushen rang ha ka chim ga singa ha ka chim ga singa ngala yai kita ka benta ya ka ban yai ba ya ka ban yai din ti lang lem ba ushen rang ban shim ha kita ka chinge de ba ushen rang ba kumta ka chim chinga kana yai ka sngi ki por uble la ichli palat ya ka chingle ha ka chim chinga but kumta katu ka ne ki bnai ondala poi katu ka ne ki bnai banga sa shin shilong uble la sempat inga ka ka jimpang jingdum ka jimpang ksui hadu banga kata ka chim chinga ko ong ba kane ka jimpang ksui kanum lai shui ka na ka chim chinga onda kane ka jimpang ksui kalaya katu kane tayo katu kane benai ha ka chim ka chinga ngale shiki babun ki bri ka chung blay ngale shiki pastor ngale shiki phadar chung ka balang pathlik ngale shiki nong knya ki nong khan ki nong le bertong Henry kinom la ban pelai ya kata ka jimpang ksui ka bable la sempat ya ka chim chinga ya kata ka jimpang jingdum ka bable la sempat ya ka chim chinga hoi hakta ki por banga sa shin shilong ngalas dang bersengai ngalas dang ban mabriu haka chim ga chunga Henry hakta ka por ka bauble usempat ingan ba kata ka jimpang jingdum nga isi wat ka jaban bamru nga isi wat ka jingbam baro den kata ka daw ka met singa ka met ka chunga kelas dang man ring rai ko bat kum ta ter bat kat ba ki sneaky por kidang ya shakman
Hakapor stens nya hakapor shi bejebat kan arab je la jura inga shikilum jingte shaki klau ki batam ban le shankai ba kata ki bor jing ta jingdum ki bor jing ta ki ksui hoi ki we ki num la ban i kata ki ksui ki we ki num la ban yes ngo ban i kata ka jingdum andre mangapat ngoi i kata ki ksui mangapat ngoi i kata ki bor jingdum ki bor min sin shar ban tap hakachi imchinga bad kum ta tertiar gila isharum shenyam ban wat kita kidang duai ki bri ki chung bli ki bakham satar ban ni ki we pan ba kum no ban la ban pelai ya kata ka chimpang di dum ha ka chi im gachinga ban ngar ngla du jikrimen ngong atrai om dan shi bla ban be ek ni ka chimpang di dum kene ka chimpang su ki basen shar ha ka chi im gachinga andai khat du nga kendo ya ka shakri su ka keri bat ha kata ka por dang ye kendo ya ka mar khmat ngai ye kata ka do chung jisu ka ba pau ha ka khmat ka jingka bat ngam nu bat tang ban pe persha ya ka khmat ya ka dur khmat ka karo namarang ai iba kata ka dujung jisu ka pa hapo jika hamarang tahin dang akan du ya kata ka shakri ka chung ble ya ka keri haying jong ka hapo maupat ondang ile ban kendu ha kata ka por nga IT la dia ha kata ka por bat haba kat bakanang duai na ka benta ka chi im singa ka i kata ka spirit transgender ka spirit kente ka ba pau ha ka chi im singa bat hang ta hi mar kala duai bat kala be kata ka spirit le kente ha ka chi im singa bat kala be ru ya kata ka spirit jingdum ka batap ka basen shar ha ka chi im junga baro bat ha kata ka por ngangas ngotu ba mensim ba khu chung ble ukta ya ka chi im singa bat ngas ngo ha kata ka por ngakela ya kata ka jinglong ya kata ka jingle transgender ha ka chi im singa ngakela ha kata ka por andre kan ya ke sni por ondang la mi na kaying ka jongka ondang la li phai sha ying ngas ngotu ah kata ka por ka don kata ka jing kata hapo singa mga deban i na ka spirit tansinda ka spirit jingle kan the ha ka chi mu singa andre wala ka tar kisni ki por kinang yai kata ka jingte kata ka jingkhom kata ka jingle kan the ka jingle transinda ha ka chi mu singa ngala lai henry pat ka we ka long ba ngadang le pop shi le pop khmat chung le limba ka jingpe ka singa ye ki photography ki bajaklia ki film ki bajaklia ha ka chi mu singa hangala job ye ki ba bun rukom ha ka chi mu singa limba ka ji sate ah film ki badakat ngar limba ka ne ka testimony ka jonga na ka ne ka zaka ngange mangan job ki mensin ki bakodor ki basate ki basakom ha ki film ki badakat ha ki pornography ki bangop ha ka chi mu ki ngange ba kir kin like kumbanga like na ka ji sate kir kin job kir kin like limba ka ne ka testimony ko singa na pen sa prat na ne ka ministry ba kinyu i shakwe ki jaka ba kir kin tip ba oblage ngi ulong oblay joki kamba wala ki sate kano ha kano ka benta ha ka chi inga jikira da ka kerteng dong jisu kin lai ba kum juru ngar ngalai na ka ne ka jing sate ka jisha khom ha ka ji im singa limba ka jing kandu ko singa ya ka shakri ka jomblay ya ka keri ha ka ne ka ministry ba nga job ikni ki ek baro ki bate ki bakhum ha ka ji im singa ba ta ki ne ki kintin ki bangang ai ki ne ka por ka testimony ka singa ka long ka jing sa pret ka jing palai ki mensin ki bakodor ki babun na ka benta ka borom ka jomblay amen but amen